Dakathong ban penjanai bat penbaha shu ekajing syakri haki jaka ajing sumar nakalyang ka menteri ka kwat kakhya Dr. Amperin Lengdo kelalumi ki ofisar naka benta ban budin shibun ki kam ki bayadai bat katanan. Habakran berkilat pathai khubor ke menteri kalayathu bahaka jinglet jurep jangka keleng kejela kala sakhi bat yo ishibun ki jingduna haki jaka ajing sumar ki badon kam bantuklar mardor. Review meeting but ki long trekam jong ke health department ki MOs ki directors jong ki tenat oper jong ke health department mar ngi UI ba ha ka jinglet jonga ya ki katu kat ni teli kita ki jaka ai sumar jong ke sorkat ha ki jaka nong kendong ngasem ba ki don katu kat ni ki issues ki bangi ha panyep kmi no kam kloi man pet ba kini ki jaka ai sumar ki long ki jaka ai sumar ki bepit ki bebiak ti ka baning kong ngilaya khana halor ka jing bam don ya ki sanction post ngala ong ya ki officers na ka department bakin wat jing tip bran ban pet kinu kita ki jaka ai sumar ki bampat don ki sanction post ki bepet amala da pim don ni ki post kam mento yengi ban play si play ye ki jaka ai sumar rengim la mat pan ai ya ka jing sumar ka bebit ka bebiak ka ar kalong ba ngidon kam ban pet ba ki doktor lada ki don ha kanu ka appointment lani ka posting ka jongki nginum penbun kam than ye ki doktor ban pet ye ki kam administration kam penyat ya kini ki institutions ki doktor ki di ban aipor kambon ya ka sumar ya ki ba ban adang ong ya ki officers bangidon kam menta ban pet pan hang no ngila ban penklan bat penlaj loj ru ha ka ju ka por ki doktor namar balada u doktor u hak bun kam ban penyat ya ki programs boper kam tam ha ka jing petha jong ka sarkar kami kim don por show ban pet ya ki nongpang bat kani kalong ka jing du nong ka bakraw na kam tagi nongpang ngila ong ye ki dok ya ki officers ngala ong ye ki officers bangi di ban pet kami baladon kam bangin request no ya ka government of Meghalaya ka finance ka personal department ban thungkam ye ki pat ki judge specialist hakum kani ka juk ba ka puli ka puthi kala yar kidon kita ki office management badan let ki cost ki kerpang blessing idon kam no ban pet ban kmi no ban pangkha ya kum kita ki judge kam hakaba ki briu ki bangi thungkam kin pet thik ya ka kam ka bala pha aki nri doktor bun sin ngalap segi jaka nong kendong kam tam ki bun kam no hakapet bat ka management jong kata ka hospital don porsho panyepet igi patients tengah sngo baka kata ba ya ka jingla jong kini ki PHCs ki CHCs bakin kmi ma ya ka kot khia jong upat ba ti ngia yo ru ka ngala yo ru ka galat ban penken mau ya ki officials ba habangi penni ya kanu ka jaka ai sumar ladon ka building ka bala dem ngidi ban pleno wood ban ngidi ban patch wa ban pliru ba ki kam ki badi ban bha ne sanction ha ka tu ka jaka kidi ban don lupa ndai phi ya ka center don ginong tre ka penpoi ya ka jing pan ya ka tu ka center ban ai ka jing sumar ka bebit ka bebiang ngidon kam ru ban khmi ban pet ya kini ki buildings ki bal rimha ngawan ha ki katu kat ni jaka ha kini ki benai ki bala dep pat ngayu iba katu kat ni gitu ki jaka ki lalong rim hadu kata-kata ka leakage ka ni katai ha ki tunum ka mla ban pendon kam ya ka jaka khakun kinong pang kala leak ha ka por slap kini ki ibu kat ki mri benja but ngalayo lu ka jing Aiman Sim na u chief minister bo ong hadin bangila audit ya kum kita ki services lani ki centers ngidei ban pet bang jurip no on a face manner ngidi ban pet ki hospital ki balalai kusnem ki PHCs balalai kusnem life science nem south house nem
Kidon ki health center ki health centers jong ki sub centers jong ki man kini ki tayo gibnay ngalong kabadon bok mga yo pangan let pangan kami akum kita ki cingtuna jongi kum kita kitanat ki ba ay kata kot kya ipot ma tingin le no kita mat min hap man ra ya kani sya kajing tip kajing na kajing bha lani mang tengka jong ka sarkar bon ki jakasa jong ki doktor ki quarters kini kita itu snowsen a ya kita ki balik eye service lemba jong ki ngila pan ya kendo pat yo manisyan bat ki mong so snong ni ha man pet bahaya kani bat menta lele ha kapor bang yo ya ka sarkar kamay hang thi hapo sarkar pedeng jong kari ka jongi ngidey ban pet bangi ra ya kini ki issues ki agendas jongi syati sa Delhi bat ban pan ya kamang teka kabapit kababiang nang bangin la ban jurim nadu bawan ka NHM la bon ka jimbha ka palawan siya kini ki centers rating ting khat pade ka NHM ka aya ka ki aya ka ya ki tiar sumar kum ka tu ka x-ray ki ay kum ka tu